Kidikot Federation of Khasi and Jaintian Garo Peoples FKGGP Maulai Circle haka khanyo trik nailar kalahir jure bentok kit ke Central Dairy Shillong ke Jaka Samdut jongka tanat veterinary ke badana Maulai Moyong hadian bekilayo pedang ya kejing ujor na kipat ba kibakno bakadut melasam nak ni ke Jaka la penengkam tak dawai formalin ban pende ya kejing bah jong kadut ban lap ya kejing shisha kidikot ke FKGGP Maulai Circle la pok kejing elam ba marbut dekar Presiden kilai kendo yo ba K Marwin Senior Dairy Officer SDO ke Central Dairy Shillong. Hapa kerana kilat patai kubor hadian ke jingjurap uba marbut ulong ke seng ke sengokia halor kani namar ke dot kedai ke bajupunan kampandi ki kelung ki long kemi ba armet ki hybrid ki nongpang berwat ki pajba solansar. Ulong ru ba ke jingwan cek ketiga jaka kedai manwan jing pensai na ke jing yok pedang ki jing ujor na ki pajba. Ulong ru ke jingwan jurap ke jongki kedai hadian ke jing yok pedang ya ke jing ujor. Bat ke jing ya kendo yo SDO kedai ban yo ya ke jing pensai. Habis day berkani kedut. Uni unong ilam ke FKGP la berngam lada kaseng kalap ya kajing shisha katkum kajing ujor kipat ba kaseng kamban se ban khang tala ya kani ka Jaka Samdut. Na kata ba milayo ya ka complain ba kaladon kata ka milk adulteration. Ya ka ba dang ha kini ki khendiat tayo ya ka ba kipat ba kila pentip kila report ini ba kila le ya kata ka report kila pa ya kata ka ya kani ka dut paket nang ni ban phale test report ba kila subah ba kani ka dut jong ni ka veterinary ba kaladon kata ka formalin de hadin ba kila yo kata test report bat kala pensisa ya kata ba kani ka dut nang ni kadon sisa ya kata ka formalin bat kum ka seng ka pej na kamta ka khia ka son ka pej na kamta ban lat ni kini ki e baro kampansi ka ban wan menta ka sengi bat ni dap ka jing sungkhia halor ya kani kuma pitip kamel hi ka dei ka is a complete food ya ka ba baro ki mo ki khlung ki badang riu nyo banai ki kime ki ba pun khun nani ki bla dep kha khun ki khna ki khlung baro ki riu rong ba baro hi ki nong pang ki temban baro hi ni juji ya kani ka dot rei ban yo sngopat ba ki pat ba ki ut ba ka don kata ka chemical ka bolong very harmful mo yang ni kum ki breu tele se kum ka seng ni dap ka jing ngo ka ba kraw ba ngilawan ha kani ka sengi ka pamenta bat ban panjing sai na kani ka dairy central dairy ka badon hang ni moyong jo ka veterinary department le se kani ka formalin kadai na ka benta ban persep ki dead bodies kadai ka ba pendekam tang ha ki hospital tang ha ki mortuary bat le se ngi smusi balik se kin pendengkam hai kini kijimbam mo te nakaliang ka seng hiru ngi dap nak jing sungkhia ba ngintip ikini ki e bro dang hai kini khendiat benai nakaliang ka siprum ku ru kala penmi ya ka jing mana ka ba tinge ba kinu ki bale ikini ki jatkam ki bolong pean le se kin ngat ka jing saja ka ba kham tinge ya kata ki ban syak set bendi lani ki ban kut ha ka life imprisonment te le se ka Supreme Court ru kala betha ya ki state governments ba kan perking ya ki an kita ki stringing law ki ban perking ban pet ban te laka mi ki ki ai barok hot te rada kaseng kalap mat ketip ya kani ka jing sisa kaseng kan talas sendon ya kani ka veterinary ni kaseng ka bu jing keli hatu kani ka dei tang na ka menta ka jing yo nong ya kani ka kharkhana hang ni klem perkhat su ya ka jing embryo kaseng ru ka yo jing tip ru ba sharum seneng ya kani ka jing complain jing kipat ba ya ka ba kila keren de na kani ka daw ba ka seng kampan se ba ni hapwan hi ha kani ka khlemat ka bamta Nakaliang ba K Marwin ulai thu ba kajing keno jing kipat ba balakle ta ka dawai formalin ha ka dot kalong ka bom don nongrem namare ka dot chua ban sam nak Central Dairy Shillong latas chua ha ka laboratory khnang ban pintikena ba ka dot ka dei ka baba ka badon jingkle ru am barok kadot kabuan ki society ba per ka tanat ka jule tes ba ka kaipot ba yo kalong ka bomdan jingma ba penungkam long uba Marwin am lo halor ta ngi kidek ki bawan ki society maro khai ngi tes ni mo dam ta kata kom ba fia kat kumbang ngi tip ni pai ni yo ki report kalong negative kam dan ni ai ngam kali ka bom dan nong rip ka lang kat kum kare tes jong ni ka kiden ki sampel le bani la atho ban test ko me ka gi mo te pa pasya de ki ang bakim padan food analyst
Ngam hadu menta te kampadan tabat long tang to kapai te ba kapai ni suthu ba kadika fault machineries kan kan kadang tang ho Islam ba kapai kadon dikata tingila ai press release ru ba ka fault ni machineries ki jangi te ya ka to kadon mila pen replace na amri shwa shaban song hisien ni kini ki quality control ibadi ya ka quality control ila test hisien Taring ketua ni tes hawan ka shikenta par banyak pak. Hajin Syafid bagadi tangkap pasteurized te ala fibo apa kata ka degree ko mangila abo san degree centigrade te apa stay. Taba kemari ya hisai nang to kan laum ko to hawan chat no nang takam nang. Kan ring ju advice ba finbo Islam apa ong ka fresh milk te bahawa tiet chat di